kumba julong bat kumba jule man la kesnem banalor ka jing pynkhuid ya ka Ïewduh man la kesngi de ki nong tre jong ka dorbar usiem ka Hima Mylliem ka jidon ru ka jing pynkhuid ka bakham kerpang ya ka Ïewduh ka balai sen man la kesnem man ta ka kentiru ka ni ka dorbar kan penlong ya ka jing pynkhuid ya ka Ïewduh ha ka arpu pratarik unai weng araja arpuwe nadu ka por kendai beje mestem hadu bandadap ka kam Ketika sengi belabuk ban pynkhuid ya ka Ïewduh kan hap ka sengi robibar bat lashim kenang ya ketika sengi kenang ba ukup shiliang sem shiliang baju im jakpo unyo ban thet ban pet bat bande klem kano ke jing thot bat khuslai kani ke jing pynkhuid kan long ru ke jing baha na ka benta ki babon balang haga bai dei bat kani ke jing pynkhuid na ka liang jong usem ulabu ru ya kini ke jing kerpat harum baki nong rem kim dei ban wanrah ya ki mar rem ha ketika sengi baki nong dia bat nong shong basa baro ki di ban pynkhuid lupa yala ki dukan bat ban sei bat lum ya ki nyut ki nyer shabar shua bakin khang ya ki dukan jong ki ha ka jan met jong ar punyau tarik unai weng araja arpuwe baki try kali bat ki nong nya kali kimbit ban penyeng hasilenter ka surok khap Ïewduh nadu umat pran jaka yeng jip hadu yo maulong khanang ban lait na ka dheng kali ha ka tei ka sengi kalong ka jing angnot bat kalong ka jing kerpat jong usiem ka Hima Mylliem bat ka dorbar na ka benta ban wanrah ya ka jing kho jing suba jong ka Ïewduh khamtam ban bit ban biang bat ban suk ban sany unong di nong thet bat unong lek unong wan yo baro